Andre indala than kasuk kadon kajing maro. Pai chane. Kine ki kyo suntiu. Hajing sisa hamman ki cluster ngala ailot ki training. Bar khoi ki cluster nga ailot ki training. Andre kaju si kaju hi hadu menta. Karukom penbai kyo suntiu. Ya tang kholot sebak bar khoi. Hoi kasuk ipi ban ai Andre indala than kasuk kadon kajing maro. Baleng ngom ta haba yo khnang ki suntiu ki yo lot ya brok khoi. Namar balai ki tang kholot bar khoi pai. Pimsyam na penbai ki suntiu kumbangila penbai mangi. Sungguh ban penbai ki suntiu kumbangala batai mangi haki por ba ai training hangti hadir ngala penbai. Kumbangala penai hangti tu sungguh ban penbai kyo jongpi hagatu gerkom. Ngala penai nadu por training pat hadu mentaro ngahap banwan penbai yo kyo suntiu jongpi. Ngamla por ban penbai ki kyo suntiu jongpi namar ba ngahap pai kyo ki cakaro. Te sungguh ngala penai hangti kemno ban penbai bor ente gatu. Bat sakawai de ngati kenapa ini kong impat ai dawai. Let's say ila ai dawai, tang bai ai dawai. Ya ki dawai ki bade ban ai daw ne. Henry ki don ki dawai knyang ki bade ban ai kapom impat ai. Namar balai ngai itu ya ka condition jong ne upang. Nadu bingi wan ai iklem pat plate ya kene kapom. Kene ka pausai ba ini kong impat ai ya ki dawai bade ban ai da kapom. Na kata kadaw katukat ne kini ki sintiu la don babam knya pai ki gine tungan peni hajan tuh ayo kem knya note down ya kane lada bakla kade lada jur knyang yo sintiu kade jing bakla jong pi na marba pile ha kata gor komba ki knyang kin pur step ha kini ki sintiu jong pi te sungo bah lada pi kwa ba jing thong jong pi un sai so kit kya bot unte ka e ka ba mangi ni kai mo pet la bon tuh la kem knyang pi gitu. Ini try jong kane sung bha wot hi penbai bha ki kyo sintiu bat bot bha gar kom ai dawai bade ben ai ba da kapom ai da kapom bade ben ai do jok mo sung bha ban bot enti lem kom ta te ngin chuan pen thngian ju bor mangi khlem kit khya ma phi ngim nam la ban tha par thai da le le ro ke bar khoi 6% ke de ti jong phi 100% ke de ti jong ngi ngewan pai epi man kapor ha ngeman toy yu dar ngewan pai man kapor ada ma phi ki try phi me kit kya te sung bha ban ye bor enti e ka balai ka